Katul ba nong po circle kabadi kaway na kisang Tremon Sngobha haka imlang salang haka thain nong po hibro kaway menta kasngi kinong yalam bagi dukot jong kane kaseng kilali bani kendu ye Deputy Commissioner Karibhoy District ikong RM Kurba harangkat ka memorandum ban pensngo pensngap bat ban kerpat ru ban ptha ekanahai ban kan penbiang ye ki jaka lek sabar bat jaka berat ye ki jaklia ki bah paka haman laki benta ba syai sangya ki kali ki balai ki bawan leng bau surok ba jong kanong po area karkum kajing batai jong kini kinong yalam jong kane kaseng kilo ong ka penlong hi ya kaseng banwan ban kendu i Deputy Commissioner ban bu i kitei jingkerpat kade halor bahadian ba kaseng daladi hi kala julab i jingle sabar pathar ba jing berat pathar i ki jaklia ha ki rot ki kiar ba ki jaka ki bamdai de kinong lek nong wan lengba kane ka surok ba nong po kum ki tourist bat ki driver truck bat kilo ong ru kane kanon ra shibun ka jing mai ka kakai ka khia ka imlang ka salang Jumni ka jing chumu baning kong hi ka first priority ka long ba new i habangi ya cherum chaneng jokane ka highway national highway kabayad na khana para sa Shillong te new i ba kajing lek kibawan laneki ba yang yaya kali habagi pek ya karut kiar kimnut subat pek na marbalai isu lek pathar haki jaka kiba kimlong manlek ta niwan hakane ka jaka banik do EDC te kom ha kinoi ki pentai ki jaka bamdan ki public toilet kumba phiom te kum kanega porng yo iba habang yat sharum kum hakin jaka toza bliza ka ba ngidon sharum bat kum jo ha ka yo halat yo iba kidang guna ba kanega public toilet ne ban kendo EDC kadai namta ka memorandum mengikran sepangga kajing khoi kajing le sapar kajing le pathar kajing le coba jong ini ki driver ki biaya surah de nak ada kajing bomdan ya ka public toilet de aku melakaran menjadi presiden ini bagi dongkam yang kata kajing khoi ban ilada survey eru de ya kacaka ngin sai kumbali lakaran di sim nei yong ba ngidi ban ai kajing tho ya kan hai kan sele ya dongkam de ngi ai kajing play di si bila ai jimut ni unta baru ndai tang dam ta kan ga jukhui bagi ngi don ngi kan ga seng tulba jungi rai ngi perkhat nam ta ga jingpha ka imlang ka salang bal perkhat yo bajenjar yo baduk bariti banyano daga mesim kuloy namar ngi trei kum ga seng man suha